Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Ki jaitbynriew meitei but ku ki zo ki thmu ban rakhi kerpang ha ga jingdap snem jong jingïakynad jaitbynriew ha Manipur. Ki bor synshar ha Manipur ki la pynjur ya ga jingpahara ha kylleng ka thaiñ ha shwa ga jingdap snem jong ga jingïakynad jaitbynriew ka khie ha kalai tarik Naitung arajar arpulai. Ki thaiñ kynthup ya ka Churachandpur bat Kangpokpi kilat kilenti ki thmu ban yada na kinu ki jingjia ki basniu ha gani ga jingra ki snem. Kabawan hadin snem ba ga jingïakynad apdeng ki jaitbynriew meitei bat ku ki su kalashim ya ki palat arspa san pongut ki mensimbriu pin mensaw ya syajar san spa ngut ki briu bat pin kenria jakai palat nyopo hajar ngun ka jingkulmar kalami ha ka basdang na ka hukum jaga ying bishar ka baai jingmut ban pinjlan ya ka kedan scheduled tribe syaga jaitbynriew meitei ka jingne ka bala persya ajur ki kinhun ku kizo ki batieng ba kanwan ra ya ka jing synshar pat ba ka jing jing'akynad ha ka san perthai ha ki jakalum jongki ka Coordinating Committee on Manipur Integrity COCOMI kabri ka seng bhalang ka ba paunam jong ka meitei kan pelong ya ka jingyalang pat ba ha ka sing sajan hamadan kuman lampak ha imphal ka jingshat sharak labu ban pelong ha te ka janmien ha kanglan nong pok thong ban buram ya gitu ki ba batai kum ki martir bar kinong sha penyam ha ka jing'akynad jaitbynriew katanat kampo yang kalakhot ika jingyalang kabalai kinhun ha ka santrik urisau ha ka bala penyeso lang ya kinong mi khmat jong baro artli ki jaitbynriew karba ka jing'akren ka beningkong ha prengki kinhun ompala banyo ya ka jingpen kala karba ka Manipur kadang penkre ka jingdap snem jong ka jingsha thombor ka sun beneng kadang sakut ha ka ba ka jing penyesuk kalong ka ba banyo bar kalenti sya ka jingsuk kamlong ka batikna.